Santa baby Sandi marngar khat prasnem karta ubashong basa menta hapo maulai maudat beki bar kashnong tra jong u kadina prony kabahap hapo ka Maushin Road constituency jong ka West Khasi Hills district udai ubala sha penkup da ka khusnam jong ka Khelo India ha ka baula yo ru ya ka song pisa ban ai jingerap ya u ka balong shipho hajar tingka man lau benai Uniu samlau la pendep ya ka Jingshong School ka jong u hadu class 10 na ka Dabok Lang Giri Memorial Secondary School ka badan hapo kashnong porla Uniu samlau la beteng ya kelas 11 but 12 ka jong u ha ka H Elias Higher Secondary School but mentau dang puli ya ka graduation ka jong u Hasin Anthony's College Kong kiba mga boys na siya daw ya ka scholarship na po sa Khelo India kong today na yung masap iba kiba ju ay pensim na por ska por kiba ju yalam nanti ka babaha kiba ju ay ru kimsem ba di balong masguret bangin poy siya katong namari ubarit si ong kimeru namari ubarit pen kraw pen po ila ila to si sarong po ju siya de man kipara man sa por sa por bangla ila kay sunu ru ay ben si kikit po kitweng de don sibur mas nang nataw kung kipara sa po ay mas na po po masyo na ini ka Khelo India ru ay ben si ay momento ba ibu wajib sakan mau jonga bangalai si bentai 100% ya ka Meghalaya de kumjuru hagi school bangalai mensua watang ala ai sim man food protection ai sim pide balong punta ki batai bande basmore patrestam kumjuru hagi jinyas omdai batang mangala kiu mangala bisa select kinsa ai sim nga kinsa ong congratulations Ray nadu haswa mga sala ilu yung treshitam bapi bakani kan long kalat ban aija aikam aija mi yung treshitam nadu haswa mga sedang ban lai ilu la ada kit bok yang om tang baki bangang ngal on thai nang tai ngal ada sha select ting ai kublai ki baki la dorkat lembat nga kumjuru isam khamti bi trying jungi hapo maulai mau baki ila sala slam haying jungi bat kumjuru iju arab na kapor sikapor hasya malik Khelo India ru yarap yang abat kumjuru hasya bang lai cepo kirela ru yarap kendet sendat i namar bang syafat nang tai badai leng ba ka cing yarap lem ke jong u ya ka pasting met ni book tiket namar tang stang sisni ni book ka tiket ro karam nama babuk di ba boy sedai ko ci subjek sai ba namang lai setiru akan mau ya ka jing duk jong ka ying ka sam jong ladi ba ngadai ban kongu seneng bangade ban sengurit larang ngas sarong no imei ipa kinan para na yingkit so kuno yang namar ba na ying ya kerdu andrei pade ngalakiu kat ni ngadi ban long ubah kongu ji ai men sim jung ngari ban yang yaki om dei bangangan sengau hanga mai no hamar ba katu ka game bang ikut namar ngele ka hing Khelo India lalu first game ka kasit plat sathi te po harena kasit ba kasni tini klem dala bahaban perform namar ba ngimare tang katukat ni ngimla su la kwa la trang ba balai ka shit pat kasni te rei pat di ha bang yele kai por ba yele kai pat ka kirela ha first half ni cha khunyan ma ha ba po pat ka kirela namar balai ba ka shit pat kasni ngimla rap ne le kai jadi na second half pat ka shit jing shit ba dina ti ngila la ba ne le kai ba bat rei pat ngi snowball bang sha rem no ka tie breaker Henry wala katarong ilawan rai keburan ka jela bangi la poy ka third place de hama mar skut ka jingle kai nya la mut la mi na madan nga mulek no sha dressing room de caught away coach bagi selection coach de ba you yang ba you are selected to be in the Khelo India assessment camp de nga dap doi jisu kan ka bakrawe mar bana du haswa ba ngalek ru ya kan ka exam juga 12 ngalamut i ban mar kaya tengko de ngalamut ban i ka exam kai Khelo India de habab postpone no aba down corona de ngalayo ban pendep ke exam de marsidap ke exam hi tangkat tu kat ni ngila sedang praktis no jong kani dengan le shimenta hangti de ngaingu yu blai ba kumangala thrang hi du bensin mangala kini shimenta kunjuru ngayo yu so ba bha hadin ba ko de kai ngayo akan ka scholarship ngilawan phai sini sapo jelala di po Shillong te hadin ang tupat de tang hadin sitayo ngaldan sini ngalai ben sipo kirela te ngalai sini kirela kadan kakam te
ngai ya lek ka kidon shibun kitas pat nata kitas ngapoi ka singapoi second naki partisipan jong ki football ngapoi second te ngai ngu nengkong ya ublai bo udor kat lambat ngai ka ba nang ni le syatay ngalek marwai ba udor kat ngakil tiya jonga kum juru bang ayo ek scholarship kam dai ka basuk bang inyo ek scholarship namar pada kedai kasin ka nengkong hapo ka jela jo kam megalia bang inyo ru bang inyo medal hapo jo kilo India but kunjuru ka dikasin nengkong bang inyo scholarship de dealing baga jing island jong ka jela ka jungi ki coach Jeffrey coach Sarmalas le ka bakila ai ji kai pha lam dei ni ka jong ki ngam nom la ban yo ka scholarship ai ku lein kong eki but khanta me eki teammates la de kino ya la kai lam de ki teammates unom la ban marwai lam la ban le kai khat wei ngut na ka marwai ngam la ban le kai dei le ka jong ka lam jong ki ya ka ba ni la ban le kai pha but dang don shu ki ba deserve ban yo ka ne ka po jong ka assessment camp re ngam te balai kim yo tenrei wala kataru ngai men simiki bakini tristam bah kiwai pa ni usnam bansawan bakiru kinyo lang kum kani ka ba kumangangayo manta jo kani ka scholarship na po ka kilo India ha gijing lekay ka jonga nasutra de bin lekay kum midfielder nomor ba nadu dangret nasutra bin lekay ka position ya ka ba kum midfielder udai long udai met ba jonga team nomor ba defend ru udon lang ha kama ru udon lang ti habang lekay ru maksudnya ba contribution ka ba ka movement ha po midfielder maksudnya ba nyelek kai kata daw maksudnya ba nyelek kai kunjuru ba ngapet nomor ba di player bangang na internet akar kumyelek kai hapo ka jela ka jungi di ba Eugene te kunjuru ngaru ngakwa bangar nyelek kai mo tu ka style ka ba upaw hadu nyelek kai ha international nyelek kai na ka national team te ngaru ngakwa abangan nyelek kai bangan poi sidu ka bentang ngan tristem ba hakani ka position ka bangaya lekai menta habang ye lekai football ngidon kam ro ke education ke graduate te nrei namar mabalai ba yo le se ha ke jing lekai ke jing na bandep yo injury no imen saw te ka kut no tang sting por la dang ngi klem don ka kerdan ka graduation te nakaling jonga habang ye lekai ngalek artat ke jing pulih permentangan suja yang saya jenis tinggal kat bala ngai lek pendat ka graduation hadu ka BA di dap nang tupat ngan sepen hendrai yang menta ngai lek kai artat ngal pendat jipuli artat passion sekalian sepang kakian ke drugs habang lek kai kadai ka wei ka benta ya ka bangi kikun samla nilai ni kiki baro nomor haji jing ha ka benta bangin lek ban jadi ya bam mila lek kai no di habang lek bagi di ibam kadai ka wei ka pentrot bor no ingi ti habang lek kai nyim kwa bagi trot bor nyim kwa bagi beri kin ben yangi kwa bagi beri kin ya ro ingi nom o tu bet ti habang di ibam bat ni telot no ka bor met bor pat ti kumur nong lek kai ni haban maintain ya ka hat ke jungi ya ka bam ka di ke jungi ni haban sumar pha ti ba haban bam ru di kijibam ki balong batai ka ngidip klain bandi ni dai pat ban kier ken na kini ka kiar drugs nomor shibun ba ki kun sama ki badan ka sap ka phong ka babet de ki ngop no tang steng por ki kut no ta ki jinglong sama ki jongki ya karir jongki ka kut no teng ai men simi ki wiru ba kim dai ban ngop ba kini ki ibaro ba kini ban tristam ba kini ban kiar na kini ki jing bam ki ba pen bernia no yu breu ta steng nengkong nga ai kublai ki baro ki bala ai jingarap ya nga ki bala ai men sim ru ya nga ngai kublai ki batu bakinang light ya jingpang system batum juru bakinang yai kiu ha ka jing trai ha jing yo ka kot ke jongki nadu ime ipa kino hikai school na po dabok lang giri memorial secondary school te por laru te hajan snong ka bangala dailing ba kata ka school ka banga sa kiuru ka jing lekai ala jet kelas nursery kelas 10 te dailing ba kata ka school nasdang nang kuno bangan lekai football ki ju alam ban lekai siki jaka ba per te kumjuru yakino kai po H Ilyas ngai kublai yaki wat latang Arsenal madon barki hendrai kino kai kilong kiba ju ai men sim bai man kapor man kasngi ba lecture school kumjuru yaki sam khamti pidi trying jungi i baju yarap ngai kublai yi bat kajing try jing ta ka jong u kamai ka kaji bu nai kiu shaprang bar ki jing tumu ki jong u
kiban sawan ru ai khu ble ya baro kem na la